Pi ya kata te ngan mak ban ok no na markani kade ke subject jong ka discuss te ngaru ngayo I baka baki ki paj ba jong ka hima sora ki lech pod discuss na ta ki jingle jong ki kalong banyak keren bat ka authority jong discuss balai ba pimburom lesi ya kata ka jingjit jong ka hima sora ba uban lok acting sim la si di weipat tenrei kat kuma ka jio I jong ha kalong ba ka discouncil kam thung yu tau ba ki recommend thung pen man de ki weipat ki ba ong no ngam tip ya kata ngam tip ba ka detail ta gi thung da ki bom dei ki ba recommend na ka executive dorbar jong ka hima sora ngatrai dei kata ka issue ti kata ka jingya kendu jong kita ngatrai la si an de kelai kren la si kelapan ya poi se ka jis tu kai kata apa kaiพี่ละได้พายดีเทลขันเดียดอย่างตางาไทยกันบักลาชิบุนอย่างกับบอร์ดิสคอเซลละดากียาดประชาอย่างกระไรจงกับเอ็กซ์ติฟดอร์บาร์จงกับนุกหิมาละนี่จงกับนุกอิลากาละนี่จงกับนุกไรชิบุมันตาละดิกิลาจิตและสิกาดนกับอิเล็กชันอาบดนกับอิเล็กชันลาจบลาเรมdia ham khandu teng don ke isu batang siteng lan tang sipor la ya suspend la ya le kum dei kum tai te kum kita ngas ngo ban ong ba ka discouncil ka de banda bisar benia ba yo la se ka kelap man tangkum ka political platform ya ki ba community ak ban yo ki step in pen ban pelong lang kenya ya ka raj ya ka hima leni ya ka ilaka ngatrai kata te ka de ka ba bakra te kidai banda tadi batik kino ki belong genuine ki case kino ki badai ban le bat kino ki bom dai ban le tang ba ha ka jing sko jongai kalong ba ya kanu ka recommendation ka bala ai kerpang da ka dorbar jong ka ilaka lani ka raj lani jong ka hima bunsit ka discouncil kamju yaj laj ban le persya ya kata karai namar ngas kutu ba kini ki himar ki ya katkum kariti katkum dostur bat katkum kajing bot renti joki ya kipor ki balale na du por mansua toh thank you so much